kinong ilang snong ki badan hangi ba ki badan mentalang hagaban kentiu kini kadong kathan kani ikot koi semua la don kini nama menta ki dang don ki survey la kini ki balik baseline survey semua ai ka data ka badai la da nomrap sensar udan san hajar pun ai san hajar lalu nomrap kuai udan lai hajar ai lai hajar ya tu ngapi nak snong ya tu kata itu nak snong katu kata i video in sa compile para ko tigi mo layo kan video man ai ba ko kum magadai man no kata kadi ka baningkong ka mga ngakwa bang wanra kini ka por ta nang ba phi pek ni tamang ni na sarkar budan jingkit ni ni tamang ni mata phi bidon ka jingkit fi pinai tangi pinya penben la de ban survey la de ban link ni tai pinya do bile pina min la ban ai kum kataru video ini saja ban suatu ya kata jingdon jong kita kinong rap la kalau how no benta pengyak rap te ya kaneka jikpin wandor ya kaneka program di murbanle ni tumu khamtam be kade bitang ya ki nong rap mo khan te kumba julong nak por ya MLA baron bulong jo kaneka peruslan berolong ro ki deputy chief minister jo Jalla si chief review nak por ya ka julong jumman joka blok ka jongi sene iship review ko banship feedback la ne banship suggestion ba ja yu sene sa blok ki jing runa ki jing joki nong rap jo ba kabangi ki beri ki field officers nilai manlap nilai mansyam te nilai keren nilai ya khana bat yuan sakawai ka topik kata ka balong ka jing rap jom sensar mo na try man hakane la bun ki awareness program shwa hakawai ne jo ka CM assure nomor bola akhir dor palat u sensar te kawan ne to scheme CM assure te hot ke to scheme lu pala ajment toy hindiat atau ane kinong rap kamtam barat sensar hendrai kawan ka jenggot jenggot khat bejongi ba lada ka sange no katu la ne ka kut no to ke egin ka banja mo ye kini ya kini di barat sensar tumbang intip chapun osla blok na do mencha por kadang kuliah ro masih one field work sene hadu menta mga awan tre sene ngai ba ka jengrat sensar na do mente bahap ka jurisdiction na blok sa mesti selalu ka pun ba di barat sensar kembang yang tip lang merok-merok ini ka jingrat sensar open dua ya ka kendong kejit no ya ka ni ka vitamin badan apa ka kendong bat pensniu no ban thung la ne ban rap doi wi umar ujung thung kata ka point kawai pat kalau ka jing hiardor ka nang ya kisnem banga sotu ba kinong rap shani sathan sini shablok ki shamjing ye bat kiduk nong hak bai dei buat dia jengrap sensar te nak bagi nang ikan nak pos ya sotu ila sim data naki officers ki jongi shane ilek ya kendo mencam tayo ya isa dan mencam tayo men si thodeng ilek kendo bagi keli jenggot bahkan rokom kano kalen ti baginya kanang ba ngin yo ban pen kiroi lan ya ban pen kim ya kakam jong kinong rap chanes punusla bat ro ban hakajaka jong sensar ban wanra no the way judging thung uban yo nong kinong rap tengkeng mo oi kan wan ga jing kali na kinong rap ba ladas dang do way hadu lano mo se so yo don ga jing do nong nyapa na ka e tanggal dia bensai taki baro kumen cham tayo ni nak cham meeting what is workshop dan men si to ding kum tum tu hi la kloi am ba ni wan lo men tau tayo hi ini wan pan keren ye khot shai ki nong yalam snong nong yalam rat nong yalam snong ba joka farmers union ba ki baidan nang men penta khnang ba tin yo ra ka bo shala ki snong na jok ba pen so thu ki nong rap ya ka e ka ba la yo pan ban shem menta na i kli do joka horticulture lo wan menta te lada ladap kaplan ka dong ba menta ni kendu sha ki nong yalam snong khnang ba ta ka jing batai jo isa ni so thu te da dei support field level pat ni don ki officer jami ki gram sebab ki bon menta ki ni ba penshai pat ki nong rap to snong tang kawai ni ko ban kadar kawai ka ben sabatai bhai sama ka ni ka mission organic mission ma kadar
in sabatai kamnya mai badina tu kalai ngila kan wandur hakata ka mission ban sangi no ya ka jing thung jung sunsa ban wan no ha organic mission kidon ki jajing thung ki babun ma ki pangila pan ship kaba nakapos la ngila shong meeting lai perkhat pusan ma ngila kan wanra hakino ki than bobiang no jing thung wan mi kabawan mi masih so apa ban yo ban ai ja ban ai jing ban ai akan ka jing yo jing kot iki nongrat ke jongi te kumbai grand meeting macam tayo nya perkhat yo uni u sok maret club bayat ma bakipan ha na barok hoi ka ri jongi India ro chabar ro ki bau depan ma kum isa sabatai masibet kadon ka white paper belt ma mo surau sa kaba umi ha bangila ban capitalize na ngila ban ship advantage in ship kapu ya kata bangidon ka kandong sene kepala ban penseso ya komta marap sene kanang ba ka jingyo jing ka jing kanong ka jingyo nong jo kinong rap jo ka blok ka jongi te kam na kan slam show ka we ka jing ka pa chawan IT no hi sa ben kran kalong ba ngin habele kham kloi ka ne ka kam no marba hau khat santarik chua jo khat santarik August kene ka phase 1 no kata commission takut kan sedang ka phase 2 la no apa nyute lada kat ban nang kloi matang jang don por kumba si penai tam lada ngi pet kloi nak kaliang jongki kinang ba snong ke ngi trilang ni pen so thu kinong rap bat da ka jing batai notasi pen so thu bat da jing trilang jongki ki office ni pen kloi ban yo no ya ki area ki nongrat ki bakloi banwan kane ka de sing in yo kane ka phase 1 mo kadon ka jing ong pareng ba an early bird gets the worm kata bomut kasim ko bami nang ningkong nak sekat ka yo wait mo te mangi la dang yo kane ka phase 1 kata ngin long number 1 nama dandon ko 10,000 hektar badang guna hakta organic mission ka bangi hap cover hapo u khasan tarik August ladang ila kanong kane ka phase 1 nang ne pulis block dang yo jing toy khambun ba mani kan lawan na dia nomor ka nang kloy nang wan chakmat kamar kadang bun mo bacu ong nak lagi jing tiet sayong ru milik dang kloy nang step dang yo ka do ka bha ka do babang ko basiam kumju skim ru ki wan chakmat kanang kham kloy ka jing yo no dengan nonton slam show an IT no hi server in pen so thu kham sai show dala dep ka ai jing na smutnat namar ba pila pelut ya ka por ga jong phi si sim ba pila sim man pelut ya ka por ga jong phi kan ma ba ga menong ba sei so kan ga ngalai kran ba video bahkan dan menta bangila kat banyarap namar ba habawan kini ba ka gantian ba ong CM chief minister people ya kini kisni ki matang apa ya kini ka subdivision ga jong phi ru pila yi hapor ba ki pelong ya ki program ki ba he chief minister tu usami ki check la ki long yi focus group ki FPO ta ter pe ka bisa kala he nak kata ka daw about kawan ka scheme direct chief minister mun kajing wan jo ka pisaro ka kuloy kajing wan jo ka pisaro ka kuloy kani so alang ya katai ka mo sanrambat kini ka penursla alang ya isla ya video ba kani ka scheme ka dan yang ka national mission on organic farming kata kani ka scheme ka chief minister kwa dik menta ban pelong ya ka jela ka jongi ka jela ka ban ningkong ka ri India habdeng kata ka organic farming nilai kata ka rukom rep om da pedan kam dawai sarkar dawai pedan kam dawai sarkar dawai mulu dawai sini dawai peng tamu yang ya katit peleng urea SSP yang PDP ta terker ti hakni ka jingwa ka jongku ukwa la kumno ngan kran ni ka syekta ka irkat kum kemadan petbuah syai dong 10 hektar ke jaka kemut kedai ke jinghe kat kaman football baru kat ni semutu ke jinghe madan football kat no teu chief minister ukwa kum ketu kum silap teli ki madan football te menta ngila poi kum ban repu saw hajar teli ki madan football ngila dan tementang dan kam sekumba saw mai hajar teli kita ki jakakat ki madan football panwan katakan kop ke beningkong nama ta kata organic farming. Tena kata bangi ini rom mentah kini ka 10 hajar telikum ki madan football
kong ka jaka ka jompi hang ni ha penersla lakum no ngi don kam shispa tali ki badan football ban penlong ka wei ka group kala penlong ka cluster level federation ka FPO ka IBCS kum ta ter ka penlong kani ka group ka hapan don beriu lakum no ka standard ki ong ba shispa hektar dan kam lakum no sanspa mot ki beriu na he ki don tik ngako ya bi ya kini ka puar mental lada kina anet bania tu kini ka kubur bangi dot kam kawe kala banong like group sau group hila ban mi kawe ka group untuk ka dan shispa teling mana football kini kawe ka group ka dan shispa teling mana football ketu kawe ka group like group sau group kan ka pila ya lom lang hakani kawe ka group ban penmi shispa teling mana football ki caka ki begin rem kan ka mana football shispa teli kaman ni hapan ya so alam kani ka sinong ni dang marwe Kinumlah. Pada bila lagi bahaya. Kitchen body kam dei tang bangong na sentur bang dalam idawai. Ka government kan bu ya kowe ka certification body kata kan wan ha wei jaka bandom ni ki kendau. Penji kenu ka jaka ba himut bandrap kenu ka jaka himut banleng ta kan siap ni ki jaka jang bi kendiat ki kendau kan tes. Ladai ba shisha kam dan dawai tak buat tang haus dan peningkong pila yo ya kata ka certificate kajinyo jong kani ka certificate kadai ka benta ka ba pila pandi kham hajrong ya ka dor ban ya ka ba pi di ko ma pi di hakini yo ki hat ke jong pi now da pila don kata ka certificate ko long ko ram Haji apo arsnam laisnam ka sorkar kan nangiram hadin nang takan sa group le kan sa yalam lenti ya kini ki nong yalam ba khot hantu ki budon hantu kena mahian ki bali shim award chadaki te hatu kam dei mo kan sa jo ka chingan teli mo le se kan ga dei tak ka ching sedang bangi yo ya ka chingan teli hendai ngani scam bangi kum ki chat to le khasi idon pi kata ka chingan teli but lada ni sedang ni barat menta minang kampur susu bat kandon bet kejeng telinga iba sini sepenuh slablo tak offer jom ni ru pila banyak so nak kini ki baya trailang nanti kandon kejeng teli mo mensua kalau nak komway menta hadian kat nesnem kawan kejeng teli nomor kandon jeng teli kawan nak kajingnya semulem iwe bat nak kajingnya sutu jumut te ngit scam bakane commission ka bang idon bantu ni tentang hanya blok Malaysia Tesha Selong ro ka bedai ka nomba ka jomi banang dia ngila ban mi kata ka plantation area ngila ban mi ya kata ka plan ka agriculture and horticulture plan ha ka ba ide jimstan ibarat na iji pendu ya ka jingrap sensa kisim no do we jingrap nomor kumbang fi so mende isa la pen batai ka don kata ka jingwale testing ru ban kata jingle testing la ban iba ka khando jompi ka duna hakino ki benta uno vitamin baduna khando bat kumno ban le ban pen ki im yang pat ya khando la ban batai na ka department telada le uta ini i 3-year plan ane la say la ban non i 5-year plan ski unyim la mentep tang la system la asnem ru le say highway r cluster ni so maret cloud la ni we plantation official la say so pha balala ban le wat tang sapling shwaru ko bijing stak tiladau la khamhe shushu kini ki agro-based industries manra ara de gibre banapar on option ni amar ngam sultanat ngam kwa ara kata dengan kwa yaki kon samlai jongi chane ki entrepreneurs ki maksud khot ringi badon yang kata ka jumut ban le business lande ling baj wat ki vo lan ki wei competition nong ro ki badon yang kata jumut lande kum ka hill farmers union ro kala ban shim yang kata ka penta Makidan kilat cing jarap nak directorate of food processing ka ICAR ro kadon iki training bat ki jinya ro prepare bat ladadon ka jinya training bat ka department ila ban nyarap kampun susu bat nget yang ala dang isim yang kane ka sinjam ladang ngamdon su sene ha blok ro ha ko si ladang wan phai ye si kan simpor san mane tak lai ba ni post nem nila ban i bahkan don ka we ka unit ka ba kham he banyak kata ka food processing unit hapoi bo piom isa mane kan wan sa kawai bachane ka bade na bata so ber cloud la ni we jutung but nangit scam ru ba kan kut ta
Dengan yo senam nak GI tag banum don cuk ban mak ban kini nak kini kan jelas ka jongi yo tahu GI tag atau jingtung tambangi dan ban long yang ta idan kam ka jingi trilang jong ka snong kumju nabu inong rap di badi hak grassroots level idan kam banyak trilang ban ni nambar nak kalian jongi di batre hak first man nak dari trade jongi sa nak jongi na blok senior ka blok level ni kloy banyak trilang ban pi ba kenang ba ninyo e jingjong bat kenang bagi nang la pan lepha bat ngin konra ka roi ka pa naman ta jong phi baro te tangkat tai nang yang jang aku bleish pun sa ya ka jingwan jong phi office pen so tho te ban pen kut ne khot li horticulture development officer jong ni nang kina block ban aya ka word of thanks